Ipidyang so bahai pi shakanika jing shakriling ba ka YouTube channel jong ka United Christian Faith Apostolic Church but ni ai kublay pi we baro ki pet yaganika channel ha ka kerteng ka batyang tam jong tribe nong padim jing yu Jesus Christ. Ti yaganika porng is dang yaganika program ka jongi but puli na ka ktien ka jong blay but ni lam ha ka jing duai. Ktien ka jong blay ka bangila ban shem na ka shiti shakinong Rome kalin nong ka ba pra ka dekot ka ba lai puway lai puar bat ka ba lai pinyo ter kumno tingin ni ong yikini ki ru la daw blay ulong na kabenta jungi we utaw banyele bat ngi Henry hakini ki baro ken ngin job thiaw daw taw bala ingi na marnganget scam baka jingyap limni ka jingim limni ki angel limni ki nongsen shar limni ki badon bor, limni ki ru ki balong minta, limni ki ru ki ban salong, limni ka jing jrong, limni ka jing jeliu, limni ki ru ka weipat ka jing thau, kanam la ken man penya klat no ingi, nakata ka jing iet ka jong blay, ka bahau Chris Jisu, bo try jungi. To ngin lit lang, pendam ka jing duai. A try about blaying when you can aingu yame hakani por sa shi sen ken try being yo ken try ken por wat la dangim la banya seng lang kum ki khon ki jong me henry ken aingu yame ken try ba lingba jong ken ke YouTube ni yo ken try jis be ya kaban Europe de kaban money ba de kaban shakri lang ya ka kerteng ba khot ke jong me trying IT ken por baro agi kti ke jong me bat ngada duai ken try ba ki khon ke jong me hakanu kunu ke jaka ka ba ki don ba la ke de ke ying ke jong ki lag ne hakanu kunu ke jaka try ba men kirku ye ki ba ken de yo mat ka jing don kat ke jong me ken try ji speak ken yo sngowi ke jing don kat ke jong me ba kum ju a try ngada duai men kirku ken try ya ki shikaina mountain worship ki ban ya lamingi ha ke jing ro bat ke jing mani try ji be ken don ken try ke jing pin khia ke jong me ke ban tu ling ba ke jing ro ba ke jing mani a try ba ke jing suk ba ke jing kemen ke jong me can try you couldn't get jong me can you mat habang idang Europe at money ka kerteng ka bakhoit ka jong me but kum jura trying aingu emenam ta ka ktien ka jong me ka ba me man ailing ba jong shakri jong me can try but trying na duai ba kan ka ktien kan na pin chat boring kam tam kum hakini ki por can try ji subit ba ka ktien ka jong me kan long shisha ka sharak ya kilinti yat ka jongi but kan long can try ka jinkermen ya ka jing im ka jongi trying ai shami ka buram ka jingu baro nam ta kan ka por long malakir khu try ya ka kerteng ka bakhoit ka jong me ka kerteng ka jong ji sung dubai amen dimenta ngan IT ya kini ka por haka shikaina mountain worshiper ki banya lamingi ya ke jingero ba jing mani bat hadin jong tai apostle sikin nongbri in shakri ngi da ka ktien ka jong blay about me. You know everything about me. You know when I sit down. You know when I ride. You know everything about me. You know when I'm happy. You know when I'm sad. You are familiar with all my ways. Even my hairs are numbers. Even my steps are ordered by you. You are familiar with all my ways. And I am chosen by you. About me, you know everything about me. Mitep barashap hang jonga,
baro syapang jonga Midip habang asyong Bat habang ayeng Midip baro syapang jonga Midip habang akme Bat habang asngosi Midip lut baro syapang jonga Nyuklir jonga ruminyo Man kisenjam jonga miyaram Midip lut baro syapang jonga Oh try mila jit yanga Bat misu marianga Mila kawitin Batau pelayanga Mila it Yang ada jengit bom juga Mitip baro syapang jonga Mitip baro syapang jonga Mitip baro syapang jonga Oh ngiango yemi try Jisu Oh ngiango yemi try Jisu mitip lut kan go try Ngiango ngasih me keburam kan go try Jisu Jisu Oh ngiango yemi try Hallelujah Jisu Oh ngipen krau yemi kan go try Jisu Hallelujah try Ngiango yemi kan go Jisu Jisu Oh Jesus And I have a maker He forms my heart Before even time begins My life was in His hand Oh yes Jesus Oh yes God And He hears me when I call Oh He knows my name He knows my name Oh Jesus He knows my every thought He sees each tear that fall And He hears me when I call as Jesus Oh hallelujah Oh Jesus Oh you hear me when I call oh Lord Oh you hear me when I call And you hear me when I call And you hear me when I call Thank you Jesus Thank you Lord Thank you Jesus Oh you hear me when I call oh God You know my every thought oh God Jesus Oh you're so wonderful oh God You're so great Jesus Hallelujah Jesus ngipen krau you making go try Nyerok you making go try Jesus Jesus
Imani making go try Jesus, Jesus. Hallelujah, hallelujah, Jesus, Jesus. Oh, Jesus. Ngamani yami, ngamani yami, ngamani yami, ngamani yami. Oh, ngayaro yami, oh ngayaro yami try, ngayaro yami, oh ngayaro yami, ngayaro yami, ngayaro yami. Oh, ngashanya mi try, ngashanya hami. Oh, ngashanya mi try, ngashanya hami. Oh, ngashanya hami. Ngashanya hami. Oh, ngapen crown yami, ngapen crown yami, ngapen crown yami, ngapen crown yami. Wah, ngapen crown, ngapen crown yami. Oh, Jesus. Oh, ngapen crown yami, oh, ngapen crown yami. Oh, Jesus, ngapen crown. Oh, ngapen crown yami. Oh, ngapen crown yami. Oh, ngapen crown yami. Ngapen crown yami, Jesus. Oh, ngapen crown yami, Christ. Ngapen crown yami, Jesus. Oh, Jesus. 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 Oh, Jesus. Oh, ngapen crown yami. Oh, ngapen crown yami, Jesus. Hallelujah, ngapen crown yami, Jesus. Ngai ku blai ger pang ye pi we ha ka teng ka tang tam ka jong tra Jesus Christ belong nom penem bonong suspan changi ha gene ke janmet nga kintu lang pi we ya ka ba pincha score ka teng ka jong blai kumbang ju ong na ka por je ka por kindet na ka teng ka jong blai kala ban pen ka lai ka ji im ka jong pi bro ko we sa score ka teng ka jong blai ha gene ke janmet nga ngit scam tran kar khu ya ka jing ka jong pi bat ka kubor ka banga kwa ban ya benta bat phi hakene ke janmet hakene ka por ka bamenta kadai kumnu ngin le hapdeng jong ka eryong ka bawan len shop ya ke jing ke jongi bala penchong no rem ya gene ga kubor hakene ke janmet na ga gospel jong Matthias ka lenong ka ba khat sau ka ba phila ya ka ban shem ne ka khot ka ba ar pu ar
hadu ke dekat kabalai pulai but lada pin puli ganiga len ganiga dekat baru kawai nadu ke baar pu ar hadu kabalai pulai kene ke dai ke jitu khana sapang ki senran ke jung Jesus Christ badu Jesus Christ te hagani ka clip mat dongan puli katu kan ne na ka ting ka jong blai ba hading nang ta ngin lek ya ka bangani pusan ke ai ka khubor ka bau uble kwa na ka banta jongi hakum gani ka por ka bamanda na ka dekat ka ba arfu ar ka ongum ne kumne ru u jisu ulakantu ye senran jongu ban kiu halor katagaling ba banlet no shashua jongu shashiliang kat ba udang pelaj no ya ki pai ba te ba ula pelaj no ya ki pai ba ula kiu show long way breu banduai badaba kala janmet ru ula don hangta way breu kat kum ganiga jingetu khana hangne kakting ke jong blai ka ong hadien ba Jesus Christ ula dep banai ke jinhi kai bat ke jingalap ke jong u shaki pai ba kakting ke jong trai ka ong ba Jesus ula pelaj no yu pai ba banangta ula pharu ikisenran bekin nang ya da ke leng shashi liang jong ka duriau tingge jong blai kong yelade u Jesus Christ andau la ban pelaj jo pai ba bat ba kisenran ke le kio ke leng ban le shashi liang jong ka ta duriau u Jesus pat yelade ula kio sholom ule ayu hang ta holom u Jesus Christ ula don way brio on ka Bible bat ula duai udon hagata ke jaka menmet ban duai bagak tingge jong blai kong aba kisenran kila kiyo hakata keleng bat kila sedang manya e keleng ke jengki shaka shashiliang shaka jaka e ka boble ula pha u Jesus Christ ula pha iki bagak tingge jong blai kong gumne hagat khat ka babot ka ong gumne henre men kata keleng kala don apdeng ka duriau ya ka bala pen khi e da ka jing at plong nabakaler kala be persha te ha ka jing amit ka basau u jisu ulalek haki udayat halor ka duriau akwa ya ka bangini pusan kendiat angne nadu ka dekat ka ba arfu ar ka ting ka jong blai ka ong bau jisu hukum ya ke senran ya ka bakin shim da kaleng ban lek shashiliang jong ka duriau te ken mau ga ni ga wei katma ka ba ni habban ye kendo kadai ka ba scam bat kani katma kan wan bet ni la banong katma kan wan bet ha ka jing em ka jong way po way breu bat ka way pa ka way ka breu namar klem katma ka jing em ka ni ka berthai kanam la satya ban long ka don bet katma hanre don arban ta pada don katma ka bau breu uya kendu nakadaw ba sham la kongu uyu blai kadon pat katma ka bau ubreu uya kendu nakadaw bau kendu bau kongu uyu blai te ka Bible ki tu kong ba kisenran kila shim da kaleng ban le chashiliang jong ka duriau kata kalong ka hukum ka jong Jesus Christ bat pikin mau pada sepang jung Jonah na ka keting ka jong blai ka Bible ke tu kong bau blai upha yo Jonah sapot na neve henry ka keting ka jong blai kong bau Jonah ulale bom sunyo ya ka hukum ka jong blai bau Jonah ulale Tarshish ula shim da kaleng bau lam tmu ban le sapot Tarshish shim la kong o yo blai de dai na ta ka daw ha ka jing em ka jong breu ka long gumne la phi kong o yo blai la ne phim kong o yo blai katma te phin ye kendo bai katma te phin ye kendo bai namar kata ka de jingem but kumbalong u Jonah u ye kendo e katma wat hadin bo la phai de kaleng kedong yau blai but hang ni ru kini kisenran ke jung Jesus Christ ki ye kendo e katma wat haba ki pen ko ngu yelade shaka hukum ke jong blai nena takadaw ko ki para ke jonga menta kat ba pidang sa skore ke ting ke jong blai nga kwa banong ba nga tip ba way pe way na pi bat nangilang boro ngi don yela ke jong ga thma
ha ka jingim namar kumbadon ka jingong yanga lakha sa ka perthai bangan long unong yele yanga lakha sa ka perthai bangan long unong yele kalong ka besisha ka jingele ya katma ka don hagi babun giliang ka don katma ka ba ha ka jumut jiberkat ka don katma ka ba ha ka mensim ka donut ka don katma ka ba ha ka ni ka met ka don ru katma bat ka imlang ka salang ka don katma persya ka jingpang ka jing shitom ka don katma persya ka jingdok bon jat katma ba ka jingele ya ka ba brewi uhaban yele agini kisingi ka ba menta shitlo perthai ka don katma ka ba ka perthai barogowe ki yakun persya bagata galong katma persya yuni kunyang jingpang ubangila jutip u coronavirus Henry tangkani ko weng akwa ban ong ipi hapdeng jong katma don katma bapi ko ngu yublay don ru katma ka jing bom ko ngu yublay te hangning i baki senran ki kendu i katma hadin bakila ko ngu yublay te don apdeng jong pilese piong alai kendu i katma hadin mangalai pen ko ngu ilade shoblay piong nadu ka singi ka bangala IT ka jingim ka janga shoblay ngai kendu tang ya ka jingele sudah ngamtip lese kade ke nigelentik bau blay kwa enga bangan ya ni ngala bakla henre ko ki para ka janga lada pila suthu ba pila yo e ka jingpenem pila suthu balakar sin yepe bat pila suthu ru ba pidona gelenti ka badai bat pi kendu e gatma hadin ke jingpen ko ngo ka jongpi hadin ke jingedai ka ba em ka jongpi ba dublai ken mau ke ni ko wei kata gatma ka ba pi hab ban ye kendo wanam pai din wanam pai shakadiang lani shakamon ya shakman yele e gatma ki hangne kakting ke jomblai ke to ka ong ba kini kisenran ke le khun ye ke ni gatma hagadkhot ka babut kakting ke jomblai ka ong hagajing abmit ka basaw u jisu lalet haki udayat halor ka slaum halor ka duriaw ken mau ke ni ke wei kisenran ke la pen ko ngu ilde how blai how tra jisu ke le ya agata gelenti ke badai kalenti jong ke jing pen ko ngu henriki kendu ikatma bara ka jing abmit ka basaw ong ka bible hagata ka hapdeng jog ka gatma hapdeng jog ka eryong ka bashirkai ka ba kiyele persya ya ka jingyap ka ni ka jingyap kala ang raheb ba kan ngu teli ya kini ki senran ka jong Jesus Christ kani ka eryong ka jingat pelong ka bashirkai kimyo banthia kimyo tia kimyo dem kimyo bam kimyo di ye happen ye kun ye kene gatma de hapdeng jong kata gatma bau Jesus Christ one haki bau Jesus Christ udah ya ha gadori hong ka Bible lada mapi pi kendu ye gatma ga jim ga jongpi compare karta ka bagumno namar kene gatma nadu ha kapor bau breu kha lakhayu sekene ka pertai wi kendu ye gatma dena da gadau habala khai khlung yam bara ka jinga lenti jong khlung saga jinglong kena tanggat ma sudah handre ka basong tanat kelong langdangi don hagalenti ka badai ladangi pen ko ngu yelede haublai bat ngi shem ya ka jing shem sngo ba kmat ka jong drai ladangi habban ya banyat leng ba jong gatma ken mau ba hapdeng jong gatma ublay no meno yepi ublayu no mino ya ka jingim ka jengpi hangta hi ublayn wan ban shem bat phi kadon artali ki jing shem ka jong blay baru breu ka banin kong kalong ka jing shem ka jong ublay yo breu bo breu yo e ka jing panem ka bar kalong ka jing shem ka jong blay baru breu banai ho breu ya ka jing job persya ya kata katma jong ka jingim kakting ka jong blay gong u jisu ulalet shaki haga jing amit ka basaw bauda ya hagi slaum haga doriaw nga jumudur spang jong gane kumno bu jisu ya hagi slaum haga doriaw kadaw bu jisu ya shakata ka jaka galong na kadaw bakidon ke sanran
Lada kisenran kim don hagata ka lieng, kim don hagata ka tma, kim don hagata ka jingat pelung, lada kisenran kim ya kendu ya ketu ka riong. Ujisu unum yat syakane kaduria, unum yat syakane ke jaka. Unum dahab ban yat lung bajong ke slaum. Hanai na kadau ba kisenran ke jong ki nombut ke jong ki kendu ya tma. Nen jaga dau Yesus Kristus hiar ban let syakane ke jaka. Ban yele ya tma na ka benda ki puri ke jong. Kani ko wenga kwa banong ipi. Balada minta pi kendo ikat ma juga jengem. Pia ikalentik bedai ken mau. Yesus Kristus unhiar syaka jaka ke bapi pidon. Unhiar syaka jaka ke bapi piale ikat ma. Unwan haga jaka ke bapi sngau ba dan menu bala ban ya rapsu ipi. Unwan ya ka banlong ka jingtingan na ka benda jongpi. Henry lada mapi pitip ba kata ka tma ka mi na ka daw ka jing bom ko ngo kum bajayu Jona. Kan mau kan iku we ke iku bapidon kaman le mino nangta kelaka bemut ya sukno badu try pan map no try IT tmai show try kan mau bo bleu long ublei jang ke jingi ba ke jingai ubleu long ublei jang ke jing map ba kan rei ke jingi snei uno mino ipi la da pi pai pat show try ting ke jang blei kong ka ting ke jang blei kong la dangi plano iki pop ke jingi Try ulong baye ubahok badu baye ne ban map no ikipop ke jing baro baban saj ia kata ke jing bom hok ke jing baro da ke snam ke jing lada pisu thu pi long kumu Jona pi kendu igatma ha ke jing ya lenti jong pi kumu samla lani ka samla pi ya ha ke jing ya lenti jong pi kum ki ki pa lani ha ke jing ya lenti ke jong pi kumu bonget pi kendu igatma ba pisu thu akadonut jong pi ba kata katma kawan na kadaw ke jing bom ko ngui blai kata katma kawan na kadaw ba pi sai la yu blai phaino nangta namar lada phinyai ne akata katma ken mau ba phin sayap du shisha balada phiai ne akata katma phin sa sha job bat kini ki sunran kilayat akata ka hagata ka ling bat kat ba kidang yat Yesus Kristus lemi pau Bagi tinggal jumlah kong haba kisenran kisang bat kiyo iu Yesus ya lojak jang kaduriau haka slaum tinggal jumlah kong gila shepting kadang ke jing shepting jugi gelong bakim sung la ban nget kumnu ubreu la ban yaj haka slaum bade hakum kata kepor bahwa Yesus Kristus la keren wong what shepting day manga what shepting day manga kai ka ba pide ban le Hadin ba pila pen ko ngu ilade how try but pia kendu ya gatma haga jingem ga jang pi le ya gatma ken ma utran soan ban hier shaka jaga ba le but hakum kata kapor ke eg ba pidon kam ban tip to tip you can go away pidon kam ban song to ya ka sur ka jang utrai haba le ya gatma pidon kam ban so tu ya ka sur ga jang utrai Kaban ngong gelang pinsul thu iga surga jang utrai. Bat ban I thu ru yo utrai. Pidon kam ban I thu yo utrai. Bat ban so thu iga surga jang utrai. Kak ting ke jang blai ka ong. Ki lang berat. Ki sung thu iga sur ke jang unong ap lang berat. Amen. Ki lang berat ki sung thu iga sur jang unong ap lang berat. Badam tang kata unong ap lang berat ru. Usung thu ya ka jing ma ya ka tma na ka benda ki khun ki jang o nam ta ki lang brat ki jang o unong ap lang brat usu thu ba ka don ki jing ma na nam ta ki lang brat jang o ka don ki jing ma na ka benda ki bre ki jang o nam ta ki khun ki jang o unong ap lang brat un wan ban hiar ban ya khun na ka benda ja ki lang brat hakum ka ni ka por ka ting ka jong blai kong ba ki simran ka ban kong kem sim la la ban I thu yu jisu Handrai ka besun tenat kelang ki don ia ka jeng sung thu ha ka bor yo snow apa ki sngap ya ka sur ki sung thu de utrai ba dia kum ka ka por ba ki la sung thu ba de utrai anda ki la ple ki khmat ki jeng ki yong wa de utrai ba de hakum ka ni ka por ia ka bau Petrus wong gum no wong la da me de utrai to hukum yang abangan wan sheme uji su wong to wan sngap hapden jagat ma kan mau pensya ke skor ke jengpi syauturai wanom sngap ya ke ariong wanom sngap ya ke jengat pelung wanom sngap ya ke jenggerho ke jeng syarkai ke jengka kan mau sngap ya ke sur ke jeng nong ablang berat namar hangta ka don ka jakari hangta ka don
kajing sengan. Amen. Dehang ni ya kabau Petrus wang. Ong yang ala dami de utrai. Utrai wang ngadai mga ako Petrus. Barahakum kata kapor Petrus ukenti nakaling. Barabau kenti nalorling ban yahat yakislaum. Tiga jong blai kong habu yahat yakislaum. Uyo sngau yakijing kerho jongga duriau jongga riyong. Badehakum kata kapor hakijing long brio. Ula septiang. Ula pet sepok don ke ke beceliu ya ke ba ulak ban ya pangta bu pai sodong ui ke air ke besyurkai badai kum kata kepon ha ke jonglong breu ulah stang ban ngam na kadau ke jing septiang badai kum kata kepon jisu klem ino yu jisu kem yu da ke ti ke man ke jong boruang balai me septiang balai me ret ke jingat balai me septiang ko Petrus kan mau ke ni ke we haba pi pen ko ngo yu trai hapdeng jong ka eryong hapdeng jong gatma ken mau wat nampet sha ka eryong lani wat nampet sha ka ta katma hanre pecho jisu snap yik eg buwang namala da pin pech sha ka duriau ka jing septing gan wan lada pi pech sha ka eryong ka jing septing kan yo ban kem ya ke jingem ke jongpe hanre lada pi pechu jisu kadon ke jengkerman hanre lada kadon ke por ke jenglong breu pi ongat telot ngamla sedia ya ka bangan pechu jisu na kadau bala jur plat ke eryong kan mau ke ni ke we don utrai pedau baki khmat ke jengu kam dei shagaryong don utrai jongpi utrai jonga baki khmat ke jengu kimlong shagaduriau hanre ki khmat ke jengu kilong nakabata jongpi amen utrai wang pilong ka pelo khmat ke jonga ngasngo kumen habanga perkhat spang jong kene ba utrai umpet ya ka riong utrai umpet ya ka jingjeliu jong ka duriau umpet ya ka snap ya ka jengkerhu jong kata ka jingat pelong andre utrai ukhen kor yanga utrai ukhen kor yapi badeu kum kata ka por upet la pingam utrai un kenere ka ti ka jong ya ka ban tan ipi ban bat ipi bat ka bason tanat kalong bahaba u Yesus Kristus ula kem ya Petrus ula bat yu hakak tiga jeng hakik sangdi ke jengo badai hakata ke por bau Petrus ula light na ke jengyap ban hang tahi beror ngot kelaki wa kele lada pin puli ke ni kalong berguwe pin syamba ondau Yesus Kristus ula kiyo hakeling ke ige belaja ke eryong kala long jai ke eryong kala long jai sa ke we pat ka bapidon kamban le ige ni we kalong bahaba pizza sungfu bau trai long ringkat bat pi syaru yu trai bon syong hakaling ka jingem ka jongpe wanum syasu yu trai bon pet nagaling ka jingem ka jongpe syabu trai don ringkat lembat pi compare lada dan menu bandan bat pi andre lada trai don hakaling ka jongpe kaling ka jongpe klempep klemar tatin kaling ka jongpe kan poi syashiliang kini kisenran kele khun ye gatma hanre kimla ban penpoi ke ling ke jengki shate shashiliang jeng ke duriau hanre andau Yesus Kristus ula kewa ke ling baru Yesus Kristus ula shanga ke ling ke jengki dah akum kata kapor ya katma la penwai barki i ya ke jing job amtang baki job persya ya ke duriau ya kata katma ke duriau amtang baki job persya ya ke riong amtang baki job persya ya kata ke jengat pelung ka basontenat kelong baki poi de syakata ke cakah ke baki latmu ban poi amen kat ba pidang snap yenga pidon ka jingyele ka jingem ka jongpi piu i shano ba pidai ban le shano ba pidai ban poi pi sung tho ba pidon kam ban poi syakata ke cakah ba pidai ban poi hanre ka thma ka jingem klapen artatin yepi klapen ting pen smi yepi kan mau utrai unwan hajan jongpi ka tingge jomblai ka wan hajan jong trai te utran wan hajan jongpi tu khat kat pat yu kat bau dang hajan don snow yepi nganget scam baut anda pila ai lat yu trai bun chong ka ling ge jongpi klamar tatin pin poi syakata ka thong ka ba phitmu ha ga jingem ka jongpi am tang ka ba syakata ka thong ka ba phitmu han re ru ka de ka thong ka ba bleu la phai pin na du ka ba menengong ka vision ka ba bleu la ai pin na du ka ba sedang
utrai uban pendep ya kata leng ba jong pi amen manu ba ong yu ya kisenran kile chiliang jong geduriau kamdei setia Petra sendai setia ki wei na kisenran handai de Jisu ba ong ki de kunrat jengki wong kile te chiliang handai haba kile apdeng jogata ka jeng ya lenti jengki ki kendu ya katma ki sungthu ba ken sayap Hajaga bakin poi siliang jogata ke jaka bau bleu labu na ke benda juki ke sengopen ban bakin sayam no henry ka basut tenat kelong utrahum simla ino andau utrahum la yashamiki hapdeng jogat ma utrahum nya ya keling ke jengki haleluya utrahum nya ya keling ke jengki kat hadu ba kata keling ke poi siliang jong kaduriau syaka jaka ka baki kitmu ban boy ngangit scam ka vision ka jing pen pau ka bau bleu la pen pau pi nadu ka basdang lesi don plan jo pi tre ha ministry ha no ka jing shakri ka ba pi don ka vision pi don ka jing pen pau ka jong blai pi don ka seal bat ka don ka jing pen ko ngo ka donor ka men sim ka jong pi re pi kendu ikatma pi kendu ik jingele ka ne ka wei ka banga kwa ban ong pi hakmi utrai un sawan syaka jaka ba pi don ka jingele Hakmi utrai unwan ban hiar hagacaka bakatma kaja hapdeng jongpi bat ki bod jingdum bat hakmi utrai un skren yepi snap ye ka surga jong utrai hakmi utran pen pau biang hapdeng jongpi hapdeng joga dema pet bhayu badam tanggata le ek ek bo ble kwa ipi ban le badam tanggata sha bo tran shong haka ling ge jongpi klemar de tin peni i ka kamba ka ting jong ble kong andau Jesu Kristus laki wa ka ling kata kariong kala jano bak tinggal jom blai kong la pendapi kita kecingkemen ngan puli pi ko ongkum ne agad khot kabalai pu ar ko ongkum ne habal kila yakiu te lor kata geling kaler kala jano te kita ki badon ha kata geling kila mani damyo kila yong shisha melong ukhono blai hallelujah Ketinggal jong blai kong dau Jesu Kristus laki o geling kal kala leno kal lang teri kala leno ke jengat pelung kala leno kata ke eriong kala jano bagak tinggal jong blai kong ba anda kala yo i gene kala mane yo trai ke basngo tenat kalong anda trai lat ki wa geling ke jong piken mau gene ko wei wanum klet man mane yo ulong ba dei hok ban yo ya ke jeng mane ulong badai hok ban yo ya ke jing yaro amen kata ke ke ai ka khubor ka bang akwa ban sambat phi ke ne ke klip mat ka bamanda nganget bakan long ke jingger khuna ka banda jong phi de ha ke ne ka klip mat ka bamanda akwa ban duai na ka banda jong phi lada dan menu na pedeng jong phi ki basngap bat sngo ye ke ne ke jing kren ha ke ne ke por ki ba phisu thu phi kendo e ke thma na ka daw ke jing bom ko ngo yo trai menta ka de ke por pa pin ko ngo no wanamai pa kanu ka basniu kan jai pi na kadaw jong ka jing bom ko ngo han repen ko ngo utrai un sapen pai pat ye kata ka ba phila do no balada don na pren jepi pi ongala pen ko ngo how trai pen ban ngam kan ke thma kam simpat lakut ha ka jim jonga han re ngap bat sa skor ye kan ka khobor utran wan happy hapdeng jong ka thma bat sha bo trai unya ek ling ke jong pi on pen poi syakata ka ek bola de ban pen pau nado ka bastang ngene pelong ke jing duai ha ka ne ka klemat ka bamanda a try ba bhanga ayo e yeme na ka banda jong ka ne ka por ka ba kodor ya ka bangala la ya ka ban ai ya ka ne ka khubor sha baro ki badoni ki skor ban snap bat badon ki khmat ik ban pet bat badoni ki donut ya ka ban pedang try kum ka ne ka klemat ngam tip kan nungut shisha ki basngap ekani ka khubor ki badon apdeng jong gatma kata gatma lese kala banlong na ka daw jong ka jing bom ko ngu ka jong ki ya ka e ka bamila hukum ki e ka bamila pen pau lada ka long kumta try ke jaka baki ki don lada ki kwa ya ka ban sukno ban me try ai ke dia suk ban me but I bakin pai pat shame but meru men pen yo pat hagi kan try ya kata ke ka baki kila dono balle se don hapdeng hak apdeng jokini ki basngap ya kani ka khubor le se don apdeng jongki anda kila pen ko ngolot baro shame ki kendo e katma ngangit scam kan try bagani ka klip mat ka bamenta ya ka bakin yo i pat ba memen wan
haki hapdeng jong kata riong bat bakin nang ban syak skor ke surga jame kin nang ban itu yeme bat bakin syaru bamen kiu hakeling ke jengki baben menya ekeling ke jengki bagata keling ke jengki kan poi syakata ka thong ka baki ke tumo trai to dokar ku ya barok ke basngau basngap ya ke ka kubor haganono ke jeka to nang elam to nang beten den ti ke jem ke jengki hakka ke teng ke jong Kristus sung ada doan pan amen ubleun kar ku yipe lada pila yo e ke jingkar ku pila e ka ban pentip shingi lengba je ke message ke ba pila e ka ban pha lengba je ke ne ke YouTube ubleun kar ku yipe to try jong ke jing suk on ya lambe je ke jing ke jong pe amen Ngej pila yo diang e ke jingkar ku lingba ka tin ke jong blay but to blay kar ku ye piling ba jong ke ni kata yo barok ko we but ngin saya shem biang ha ke ni kata yo ban wan blay shipo